Ni. Kau besok Friday. Tempat kamu itu lah singkang am tas ni. Wah. Tadi kau ayam sok plum. Bat miah ong, bisa ong, balak khai miah ke por sok plum. Tadi sekah cung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kadi kalong ying jong uba aron taro bet kakong jerita kongor. Kadai ka badan hagas nang paham pedem ka badan Hari Boy District. Uba aron taro bet kakong jenita kidan sangut ki Khun. Laingut ki kintai bet uwe ushin rang. Kai ka ba compare ka bangilalam hagni kalong ying kalong ba kidan laingut ki Khun ki ba pair ka sni do. Ka sni do ka jong ki kalong ka baya sriem kum ki do le. Kilong ru ki ba biang na dong shadong. Hendrei ka jing e ka ba kini ki laingut ki don. Kalong baki syam jing e ban pen haka jing shai jong kasngi. Hendrei haka por baslam ni haka por jan mien ni haka por min mien kim dan jing e ban pen. Haka puli puthiru kilong ki batben. Kani kalong yeng ka deiru na ka jaj ben riu mikir bat dei na ka ta ka daw kim dan nang bha ban kran khasi. Kindiat shapang kani ka jingli jong kasngi do. Kani ka dei na ka daw ka jingduna jong ka melanin haka men ba ka dei ka balatip kum ka albinism. Ki brio ki badan ya ka albinism, ki dan ya ka sni do ka bali plar, ki snyu ru ki bali, bar kimla ban pej persha ya ka nu bashay ni ka bathabathan. Iwe ni ki arpho hajar ngot ki la ban yo ya ka albinism, lada khen kelum habaro ka bai ka perthai. Bây giờ con nên con đây, ôi, nó xem thật là, đây, nó chụp pic, cả clear được cả leak luôn, cả mẹ được cả leak luôn thì kalong kum no ka khun junga nga chumundur anrei ila pensum pat di briu balik kasni ru mla ban sha bat ka basai kum tu kalong ka bajanjar ban pe mo Nei kun ba yo kun ningkong te ngar mas ne olen o king mo kum ba Breu kun tu temo te don ba ong ham sa korpiang ro na ta pamring biru don kun tu te ngas neo kmo am cha yau ne chanong po việc yo I te mo ki sen I bat ki sen kren mo ki ba phla te bara bro kwa shandur te sen ba hospital si nang po ate mara ki breu ki wa ki kwa ban kudup ka kerting jonga te rostimir tero ka jai ki tero ka shong te paham pedam ni school Saint Robert RCLP school class 5 Itu kena dia bersyarat kamu ini. ya kak Pilih. sạch tiar sạch bidai saraying dan kane Lahir parang itu sih. malakwa sister por menit bat ka por hapslap de ki subyang tu resimri ila bat di junior ila tang bidibia he jinjar jat kajing ai kerpang yang bay ami isi lagi kon bat nga rihok bat nga sumarhok bat kat kajing don kam jong ikon pendap bat nga sengu ya boleh try kandat bau layan kerpang belum kena ikon kursi te sekolah rencana tang kene ini rula tang ba shu ong kum tu
si adu por badang lut adu tane te don tang te don tamba balang kumne pat nimit bat ke jaka bedemong singir kila ngate suryap chugala chu tung usensar ane suryap thor dan ke jing thang klam ke jing lesko gini ki langot de suryap untuk ni chu belagam tu ngatrai bam la rap mo te nga kat bala percang lik school tenang pen start jising gas ni ngatrai ba injab jak ke bangat mu kinong hikai ki ong janga ba ka khun jong phi long berjenjar kai school mo sesingai melabot joi te pencong ha khamat kelas mo te chupek chutho berjenjar te chu cứ ba krek kot nani ki batai yang kinong kai ong ki kloi ban kiam bat ki kloi ban nang dei tang ban jo i sesingai ong la te ta ka dau idon ki jing ye Pidon dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya chong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jing shania naki pidon kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba ba phinyo ek license phila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pi hap an upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong phi phila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan hamigalaya latno tang ha is khasi hers phila ban let bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ki badan halowa la chumya naka benta ka kot ka khya ki nong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kirshan daga food safety and standards authority of India. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.